ki khubor ka Bate TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kumshi bentaban play lad ya ki samla don sam ka new trap dance studio ka badan ha umsning patarim RK complex ha ka singisa jan mentau bnai naitung kala play patba ya ka dancing class kum ka shlem ai jing hikai shat na benta ki hep ki baret bat kumjo ya ki khna samla lapan mi ya ka new trap dance studio da samla rishai bha shangdiar ubalong uwei na ki khot jong ka wei ka kanhon shat ka bakarteng the one side fusion dance crew Kajing temu kalong ban kentiu ya ki kena ki badan ka sab ban shat ba kinnang ban pentebit shushu ha ka sab shat jongki bat ban play lat play lenti kumno kin la ban yeshimenta ha ki babun ki jing yakun ki ba ha ka jalala jong batru ha ki national competition ha ka ba khaddo kalong ba kin penlut por ha ka sab ba ki don khnang ba kin lat na ki jing len ki basneu ha ka jing em jongki First time kepada po jong ke muslim area. But kejuk poru ketika first ya ke bawa samla na po ketika dong ke jongi. Muladot kata ke jenai. Dan pekat ya kum kini ki jai kam ya ke ba mangam pingin pekat bahkan mi kum kini ke jai. Di apa ilah approach dengan namta kini kekam di dah kaba kulit musim ngamong go ahead ya besmat wat lah hiyo ikapra berit mulai night me berit sapoi pat sejron tinggal saya ong hika kom lada apa pistang bahe ko pikir ko betul ni pistang ka berit kena kilo ni ka berit ke ndai pistang bahe Nihat pak cakap baru hi, kemudian jatuh, begini setang kepada. Bisibun ya kaji kalau jadi macam ya kadik benda ya kaba nelam miki kul sama juga kadik dong. Kemudian kesap, ada undan begini kita jaga man yo aja kai sano kata kesap jongki samla. Kita hakan kejuk babunta kadik we lagi entertainment. Kaba dan kama do kata-kata. 1, 2, 3. Lalu nilai dan kekenhuan kabagi ikumnya ni dan nangkumnya han mentah nilai le simata subon kijaka nilai nilai tristom ye gimdat kajaga praktis kau biang hakiti kipor ya praktis be halong haki plang ki madan kuntu dena katu kata hu pete kabolong kabagi ni bangin bahirukan ne ma balong bangin poi ki we competition bangin wan sabar ni sudah wan sabar la arlaisen wala ngin poi sa kathong ron deng la poi mo sa katop dan isu sa khamat man poi sakindat man long kinong job tamba snewok ini bangin palai kata tamba umle lengin satristom ba hakoi si tengin say okay itaw so batyang ban kawi hipate ka ba na mud himat sang kene ka kam kalong ba undai ba nga kwa ban long ban hikai nung taka pisa na nung taka ke ngakwa ban hikai kalong ba kibon ki khna kibodan sam hakini ki area kin jongi kini ki snong ki jongi hendrai ki bi alapan ban pni ka sam kiola ban pni ka sam kilong hakino ki competition kilet hendrai ki syukur datang buktupan kim dan lat dan ti ban le chawai kim dan kim lalong nam dan lilat ti ban yalam nanti bakin le kilo ki caka long kum gipat ila iwan siki jaga ki babon ila tip ila ya ti ki babon ki jingjenjar ki hendrai ila le kita ki jingjenjar ipat ki ban lalong ila la poin kan ya ka tangkatai te ba long da ye ki kena ki bagi wan ande te kinwan praktis pada kilagan praktis pat yin dia le ban tukum da ban kiwi ki bangin pen kiwi ki ban yalam siki competition ki ba da competition ki ba he bat dakila dap ki kini competition ki ba la
le ane state Meghalaya te ngidang ailat shu ban deki ban yalam sa shikwi ki Jakarta lo sha long de naka national level namba makiru kini alat long kumayok mangi kan Baru ni di kun samla ni kelibet shano kata ka sarkar ni kami lenti bet yeki baka sarkar kan le ni ende हमने पढ़े नियो ई बट नियो मन सिम लेंबा जों वे samla ri shai shang dia mo ba phi pat i khami lenti ei ru em na ka sarkar henre phi yang dala ki jong ki jat ba phin wat ki lat ki lenti kum no ban phin la ban seng ye ka kam ko jong phi ba phin ai kam ru ye ki we ba ban ken tiu ru ye ki we leng ba ka ne ka sak ka ba phi dan te ka ta ken ke de ka bang ni mi snok tanat e ba ka ba ai man sim ru ya ki bopun ki kun samla jong ka ne ka dong ka than jong i kham tam i dap shisha da ka ben sim ka jing ka men namar bele habangi pet ya ka ne ka em lang ka sa lang jong i ka juk ka ba men ta ni la i shil khe ya ka jing long jing man jong ka kham tam ki samla jong i ki ngop no na do ba ki dang samla ret ki lang ngop no ha ki jing len ba sniu ngam ong e hadu benda poi hadu drugs and they not ki jing sedang hi ka de ni ki bili ki cigarette but unta ter dia ling ba ka jing pli jong phi ya ka ne ka dancing class ki bobon ki kun samla jong ila ne ki hep ki baret ki badan ya ka ne ka sak ki kami ki pa ki layo i hin ladu ba ki dang ret te le se ki la ban tha sha ka ne ka dancing class jong phi kin like ken na kum kita ki bar of fight te kumut ki la dei way ne ki agent of change na ka benta ka society jong ni kan ka pahi ka bangi ni dan kam e bagi kun samla kin mi sha khmat kin le ai naman ngim la ashu bangin up nagi bala ramba maki ki la dei ka ta ka por bakin ai men simpat yang ki kun samla bagi dei ban le ai na ka benta ka ne ka society